Lasai ka sengi ka Brazil bat ka Morocco ka sedang bermi madan ningkong ha ka FIFA World Cup arajar arpun Rio ha ka por lai beje steng man step kini bro arteli kiri kilong kiri ke baklan bor ha ke jeng lekai football Henry kat kum ki kubor ke bangilo iolum iong ba player jong ka Brazil u Neymar u klemla ban mi madan lasai ka sengi nambar ba u klemla ban wan syaka jaga training Henry ngikremen ba ka Brazil kadang klan bat ka Morocco ka klan ba te ka bumut lasai ka sengi ka jing lekai kalong ka ba itnat ba ha pedang kini ki arteli kiri ka Morocco bat ka Brazil ka Morocco kalong kari ka ba klan bat ka Brazil kalong kari ka ba klan ha ka jing lekai football kinong Cristiano jong u Neymar JR Kisusi lada u Neymar u klemla ban mi madan lasai ka sengi Henry kermen ba un sala ban yo ban mi madan ban yelekai Persia bat ka Morocco bat ka Brazil kini bro arteli kiri kilong ki baklan ka jing yelekai lasai man step kan long ka basyet ka basengan bah na kamta kini ki arteli kiri ngimla ban tip ki kari ka ba kham la do lane ki kari ka ban job Henry kini bro arteli kiri kilong ke baklan lese don na preng jong phi ke ba kham tip bania sipang kini ki arteli kiri kari ke ba kham klan bat phila ban tip lupa lese ke ban job lasai na preng kini ki arteli kiri ke baklan bor nam ta kini ki jing lekai football ti phila ban ye comment ha kini ke video phila ban ong lupa kari ke ban sa job lene kaban long kaba kham klan na gamta kini ki arteli kiri katkum ke jing page ke jonga kini ki arteli kiri ngamla banjiet ki kari kaban sa job nambar ba kini bro arteli kiri kilong kiri kaba klan ha ke jing lekai football Henry ka jubab kaba kham sai na gamta jong phi baro kinong Cristiano jong ka Morocco bat jong ka Brazil lasai ka sengi men step phin ye page ya kini ke jing lekai football hapadeng ka Morocco bat ka Brazil kino Cristiano jong ka Brazil bat jong ka Morocco phintip ke kari ka ban job ha ka jing lekai lasai ka sengi ka jubab ka ba khamsai na ka bata jong phi jonga baro ha ka jing lekai lasai ka sengi ka ba khampensai susu ha ka jing mut ki jing perkhat ki jungi don sibon kino Cristiano jong ka Brazil ha New York nambar ba kene ka jing lekai lasai ka sengi kan long ha New York ka Brazil Persia ya ka Morocco na kamta ka jing tip ka ba khamsai bat ka ba company ha kene ka jing lekai jong kini ki arteli ki tim lasai ka sengi man step lai beji steng phin ai ke jing sakhi na kamta jong kini ki arteli ki tim dak ba pin page ai kari ka ban job